MLA barim narilum garu u esmatur mominen ubelasha keno don bentah kejinge kenat kabadang shen na kejingkren jong ulawan ban IT no yaladi haki pulet kerib hoi mentah kesngi ki telong kubor ki ongru bahadien bola pedri na kate kathan mentah ulawan ban IT hi yaladi shki bor pulen bat kejing to kit mentah kadang yach khaman ha kaba na kalyang ki pulet kerib hoi kim patre ban kren AA halor kani kejingjia kumban pen kan mau kita kejingye kenat hari luom garu kilami ahdian kejingye persha jong ki paj ba garu persha ya kejing shem benta jong ki bomdei ki riulum haka election MDC jong ka Garo Hills Autonomous District Council kabala pen mi kejingye kenat kabajur ha kate kathan